Shubor Nakaslem Jong Nongsan Hima. Voice of the People Party. Voice of the People Party. Take this pledge. Take this pledge to work towards the cause of ensuring a practical change. Ka seng thamai ya kabala tip kerteng kum ka Voice of the People Party kabala seng dang hakini ki kendiat benai baladep hapo ka jela hane kasngi lapun skampura ya kinongelam jongkani ka party ha ka jingelang kabala punlong halat kor kanton habakren ha kani ka jingelang uba arden mila basayaw moj ulaong ba kani ka seng kan sayakun ha ka election arhajar arpulai ulaong ru ba kani ka seng gadai ka seng ka bandon ya ka jingtmu ban penskam ban shem ya ka rai rangba ban kentiu ya ka yo ka kot kijing mentoy na ka benta upat ba bat shu ulaong ru ba ka jingtmu jungka ka long barat dengkong ya ka duk ka rangli ka balakta shibun ya ki pajba jong katany hagani ka sngi la pen ituro ya ki nongelam ha ki benta ba per jong ka jela Nagaliang uba arden ulaong ba ka jingtmu ba hakmadu jong kene ka senggalong ban Wanrah ya ka Jingkylla mat ban kentiu ya ka yo ka kot bat ban rat dengkong ya ka bamsa bangpong ka balakta bha ya ka yo ka kot ha ka jela dan kita kiba ruspa lagi berkan persyang banyak kata kunti babarok nginya biang kata kampam ka yo ka kot dan pa jadi ke parti ru kanundan kanu ka jing peksi yang kampam hakaliang ka jinget beli nundan ngum kata ba hamdan kame kalong ba sisian mengide ka seng pertai ngide ban le e kanu no ka kum karanti sencar pada demokrasi dibuat kamdan kanu ka bale donbo de niya de ka kum jing sencar pada kata gadi ka jing thu jong kane ka seng pertai ka bidang sudet seng ko mapila yo i bentam panhit ala hukum ka jela kiba nila ban pen i ba kini kilom kiba ni ngala yo kita mo kiban sa jingkan mau hakim ki sam hosnem jong ka jela ka jong but habang persang berkat ayu ba ka jela ka jong kalai yo kita ki bakordor ke benila banyak thu sya ka pertai basan hosnem ngila long kata ka jela ko pura ayu bangin penbena sya ka pertai bapet haki san hosnem kini kita kiba kar jela ke jongi kala yo ban kumjo kani kala Wanrah ya ke jingduk nang ka bakrau haba kata ka rukam ya kren jing kibriu hai kini kisni ya kata ka jinglong jingman jong ka sanima sima ka David stang ya ka bor pisa kumbalay kren menen akma kabala pensluri kita ki hespa bagin let ban Thaw ya ka jingdon jing constituency bat ban mang tingka kumno ban pelut pisa ba kabala penduk no ya ka jela ka jingi ya ki riu sai an ki betbet bat ki riu sai an ki be shempang kabala taru ya ka jela ha ki bon ki rukom kham tam ha ka roi ka par ba ka jingkiu jong ka jela. We all gathered here today to make a history by manifesting our determination to change the course of direction of our state as mentioned in the vision statement of the party. Niyawan lang hangi bangin ya Thaw ya ka history. Bangin ya Thaw ya ka history daga bangi peni ya ka jingkot jimot ka scam ka jingi. Ban penpai pat ya ka jingat linti ka jong ka jela ka jingi nakaba ka long menta sha ka ka babha ka babet kumbangi nila penpau ha ka ni ka vision statement ka jingi ka vision statement ka baong kumno to restore revive and transform Meghalaya, restore what that have been ruined and destroyed ngin penpai pat ya ka ba penjot la pensniu la ni penduk no ha ka ni ka jela ka jingi Banglapanay nuksa, the scenic beauty of our state, the greenery, the forest, the rivers, the environment, so on and so forth. Kajinglong kajungari ka ikaji, kajing itanat jungani gari ka ikaji. Ni pai shi kajing jeram kajungari kaji. Ni pai shi kajing don ki cloud tap. Ni pai shi ki wa, but ni pai shi kajinglong kamarang. Ni I bala pen sniudur la pen jot no.
la pen sniu no nim dai ban klet ya ka jingshit ka bangi mat akini ki sni ki bamata la tip ingi kum kata ka hill station la ne ka jaka ka ba shatei ki banta shatei lamingi jongri India ki jaka ki ba khriap nrei mentai ngi mat ya ka jingshit dei namar tangi kwa ban pen phai pat kum kata ka party ka ba thmai shakata ka jinglong ka itanat jongri ka ri ka jingi shaka pho ka phing shaka jing jangam jugi klau shaka jing jangam jugi lum ki wa shaki wa ki ba khot ki ba im sai shi sen pat ngin pen phai ken hakata ka jing I jingai ka jingi ye ka ni ka party revive what we have lost pen im pat ye ka bangina do no kani ka kta ka Thaw khambun ya ka jinglong ka jingim ka jingi kum ka jat riu bat ka ri ban pen im pat kumi ka ei ya kita ki jinglong ki baba good virtues moral values self respect civility but kum juru to revive the economy kum balam ta ka yo ka kot jingi kalayap the economy of the state is dead let shiki jaganong kondong Pynim ya ka ta ka jing kim juga kam ka jam deno na baro ngi tur shalong ban pen khapnya ye ki linti ya ki jat ban shi shong de maran umdan shu ro i pat ka alternative hagi ni ki si bada namar ba ka ta ka rural economy ki jingi kalayap dan kam namar ka ta ngin Pynim pat ya ka ta lingba ka ni ka jingi linti ka jingi nanta to transform the present sorry state of affairs into a dignified one from the least performing state to the best performing state kata ka ni jing kwa ka jing na ka kadan ba shatrai tam jong ka jinglong jong ga jila hagar India lapiong ka puli ka puthi lapiong haga jingya bon ju gilong kumi ki bapun haga jingya bon ji te ki khna ba dang ret haga jing duna jong ka lat ka kot ka khya gat shabu ni pai ni don shidin ni dei ka jila ka ba sadin kumala kramene dei Dr. Ricky belong secretary jingi ayu ken what do we have to feel proud of the 50th anniversary of the state you don't know you in song to celebrate the 50th anniversary of the state do we have anything to feel proud no nyem done ye ban sarong namar ka taga ken niwan hagani ka por menei balon la pengamau bagani ka party ji our party is going to be a party with a difference in the sense that is going to be driven by principle of clean politics clear ideas ideologies ni ne pher pat me gwe na ni don ye ki nongrim ki bas kem ki ban yalam me ka party ki jingi ni don ye kita ki issue ki ba shai ki bangin lech ki pat ba but ni don ye kata ka jinget ki bas kem bangila ban yalam ye ka ri but ye ka jat ban ri the general perception of the people these days is that no election can be fought or won without money power kadan garu kam perkhat jingi briu ki sni kat shabani lek bangin na shu ban job election klem dadan gobor pisa kata gari ke jing snu tho ka rung haga jingmot jim khat jong ki briu we can understand that people fully understood that is not the right way ki briu ki snu tho bakata kamnong dalin chi ke bare bakata ka bagi crunch phang ka pisa hnrei ke ke baja however they are helpless since they have no choice kim don pat da goi kalat kalin chi namam don pat kunu kabangya banjit like nakatagabor pisa kabagi kren hagini gisngi therefore the voice of the people party is an alternative to the people of the state nagam ta gitu ki bangim ong ki ba ong yim don latin le kuno habjit uturuju habjit ken yu ba ai pisa ni ken gade kata alternative ni ken gade kata kalah nagam ta ki pat ba jongari back in one shakamat I am also sure that people of the state are longing for this to take place. Nyam arda tin kum gi nangalam jang BPP baki pat baru ki up community ka bakum gani ka smi bakan wanja bakan mi ka party ka ban Wanrah ye ki mat ki basai ki nongrim ki baskem am tang ban shi tho khana ye ka pisa. In these days when we want to become MLA we have to buy. Lahaban thiet banlong MLA ndre hadin ke election pat la yo snow menta shrum sheneng la da like kamnas kadon dagador la da like kam purit kadon lagador la da like kam no hikai kadon lagador
lahap syetiet segi patba pat ki kam ki jam hagi ki si hadu kanu kolong ka jing shisha ngatrai lada kamdan ka jing shisha kanumi ka jing kran mo ban apply ki kam manta kam shong ka jingla jo usamla ni ka samla ka bai khun nai ka shong kanu ki don pisa lamang kata ka jing jelai ka jing shlor juga bamsap kala nang syurkai kumbangila Pynbha bat kumbangila ong hakapor ngila Thaw gani ban Thaw gani ka party baga thonga jingi kalong kumno Wanrah e kata ka Jingkylla ka shisha. As we have already stated when we announced the formation of this new political party, that our aims is to bring about a real and complete change in the governance of the state with a strong, clean and decisive leadership and also an all-round and inclusive development. I am therefore very thankful to all of you for your willingness to be part of this effort to bring about change in the politics of the state. Change is possible only, can take place only if we can get the support and cooperation from all the people who are concerned with the well-being of the state. It is therefore the duty and responsibility of each and every right-thinking person to support this effort to bring a real and complete change in our state. Nina keluar mentang ina ong bagi kuat ban Wanrah ya kata ka Jingkylla. Ka Jingkylla kanumla ban Wanrah tang lingba jengi kisan remote ke play jet hagan ka por ringkat tang ba pi. Ringi hapan don ni ka Jingkylla ban don benta. Namar kata ka daw nga ai kublei ba play one shakmat. Ban don benta hagan ka jing sedang ya kan ka party. Kumuladak ban Pynbha menit kinong keren ke bakhmat kani ka dei tang ka jing sedang. This is just the beginning. This is just the beginning of our journey. Kadai tangga jing sedang jong jing ya linti ke jing. Hakani ke liang bat hakani ke benta. We understand that we have to tread a very difficult path. Ni snotu kum ka party ke ban yang persya ya ka bor pisa ha ka por election kandai ke ba tamingi ha ka jing ya linti. Therefore, no matter what comes in our way, our commitment to the cause will not be weakened. Namata abing in raikot in rai rangba. Jaga baca long kat balong ka ai kabalapan wan haga jingem ka jingi haga jingi kendo henrei onum pen ratno ya kata ka jingkut jimut ka jingi ka bangila kut jimut ban Wanrah ya kata ka Jingkylla haga ni kari ka bai ka jingi. After we depart from here, I strongly hope that we will go back to our respective places with a renewed strength and commitment. Nakip on ngilai klat no nangi yang apa ni late no asal lagi jongki yang kisam. Henry ringkat bat kata kapa ngelayo ya kata ke jing pensat bor ke jimut ke berkat ke jingi. Haga download ke mensim ke jingi. Ban pen scam ya kata ke rai rang ba ke bangila rai. Wat nom ala baki wei ten kren persat ya kan ke nongrim ringin pen singutho ya ki bagadan tang ka wei ke linti larangi kwa ban I ya ke jingkerman nam tagi long dien mandien bakata ka dei be tang bangin yo ya ke sensha ka khada ka khot. We rung shiki shnong give a pair. Shiki constituency give a pair. Yen sa penshai yeki Pynbha yeki ai ke bangi don kam pila yo snow bala constitute and la Thaw yeki tu committee mene ka wei ke committee banelam di Dr. Ricky ka bade bakata ka committee on economics balingi bo igini committee knang bang in pet ki ai ke jinge but ki ai ke kita ke solution ki bangi ngin troayu Pynbha ngin num lek show Pynbha tang da ka nea ka tengam ka bamdon ni ginong rim lani yeki kita ki mat ki bangim la we will offer the people only those which are achievable. Tang gitu ki bala banyo namar ka tang ibo igini ki committee ki ba pair ban Wanrah ya ka Jingkylla ban kentiu ya ka yo ka kot ban rat ding khong ya ka jingduk ka don kam kani ka committee ka bangila Thaw kata ka committee on economics ka kren ya ka yo ka kot ka kamai ka kaji ka jingi pai ka jingduk ka jing perlu ha gini ki singi ki ba manta kat sa phai ngim I kan don ka nu ka roi ka par Dei namar kata karang idon kam si saken ya ka Jingkylla. Ngam ko ban kren jrong. Ni duai te nga ko ban ang ipipang ni duai. Ngim ko ban ong bagi Pynbha no bardan ba Dr. Iki jong Dr. Karaki Wanrah Jingkylla em kata kam dei ka bang ikwa. Ni kwa ba ka jet real how are fly kin I ba plane kani kin ka kamba ka ba pla ka ba blele. Ani kani ka BPP dang seng dang menu ka job ru banene. Dan ka ba bu blele. Ingat hangta nak kata bang it is too premature to us
us as a new party, with whom will you work post-election 2023? It is too early. Kadang syaitan, kadang kloy tan, ai lap on the oblay ula juba, yin sa shim ya karai ken, hadin kata. Yin ya ta jinget. Ngangit. Ngam ton jing ate hagi ni kising ngai kido gibon gibreu. Jong la si ba arden. La si. Banile persya. Baik election, by election ru. Midon jakati. Ngem. Ka by election kan ye pair na election ar pulai. Nga itang dawai ke jingi ke jinga baka tagalong baka Jingkylla kan one house name ar pulai. I see only one thing, and that is change will take place and happen in 2023. Definitely it will happen because we have faith. Ilang ke jinget. Habang inget je kabang ini. Ladang na inupa ngenum don kamdon jingot banya keren ke jinget. Ladang katay kawan katrok na tayo ng ngangit katay katrok kawan don jingot ni. Ngangit ya kabang ampat igen. So we believe what we have not seen. But we have faith. Pingin niya may kata. Makuha pa niyo sengaw na pigi pada. Pingin niya mangin yoyi. Dahil na niya. Yini igen. Yini traishtom. Yin penpriang ya kani ka kubor. Only the brave can stand to fight. Tang Jerusalem ki balaban yang banikon. But ke jimentoy ke longru nam taki kaupot ke bomno banikon. Dahil na niya. Dahil ito mga ipar po sure ba niya yung mantoy ki ba kaupot ruk ni mantoy lang. Tanamar kita karaw ni peni ni bangilong ki Jerusalem. We want to show to the world that we are brave.